Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka office jong u Sub Divisional Officer ka Ranikor Civil Sub Division ryngkat ka jingïatreilang bad ka office u Block Development Officer Ranikor C&RD Block bad ki tnat treikam kiba don hapoh ka jylli jong ka Ranikor C&RD Block ki la pynlong ïa ka Ranikor Run halor ka phang Her Health Our Father, ïa kaba la kyrshan pisa da u MLA ka Ranikor Constituency u Bah Pius Marwein. Ha kane ka jingmareh marathon kaba la sdang na Jingkieng Bursing la pynkut ha Jingkieng kaba don hajan ka office u Block Development Officer Ranikor C&RD Block da ka jingïashim bynta haduh 2000 tam eiei ki kynthei kiba shong ba sah hapoh ka Ranikor C&RD Block. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingpynshai halor ka phang Women's Health and Early Childhood Development, ha kaba ki nongkren ki kynthup ïa ka Kong Madakini Lamare bad u Bah Gordon Pde uba dei u Project Manager jong ka Panchayati Raj Institution Community Based Organization, MSRLS, Shillong. Ïa ki nongjop ha kane ka jingïakop mareh marathon la ai khusnam da ka song pisa bad ha kajuh ka por la pynkup burom ruh ïa ki dkhot jong ki Self Help Group, ki society jong ka Ranikor Block, kumjuh ruh ïa ki tnat treikam ka sorkar. La sakhi lang ha kane ka sngi da u Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills, u Bah Banari Mawlong, u Superintendent of Police u Bah B Jyrwa, u BDO ka Ranikor C&RD Block u Bah Steve Marwein, u SDO ka Ranikor u Bah LT Tariang bad kiwei kiwei. Long ai 6000 ïa u kong. 62. Baroh i kategori ka mut de. Yang, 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 hey. Zero, stop. Pynshailen Mawleh, 2606. 1059. Sa zero, one, two. Kaba ban buh ba i chest number, utu chest number jong phi u dei food coupon. Mo, te ngi ai shibit hangtu. Ka ïeng sa kamon. Kaba i kap ti, ai na para photo kata. Ni ïoh ka prize bad ka cash prize 6000 bad ka certificate bad kiwei kiwei de ki. Ïa cash prize, hana tok ko manang ha certificate, ar nang nang issue na para ko manang tok. First prize, Kang Kebau. Shu mynta de beit sñiaw smat ïong ki step. Beit sñiaw ngi met baroh beit lah ban mareh beit lah ban chait. Pasa. Awei wa beit long beit duna ïong. Ïong. Ïong jura ka strik. Step, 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 ïong ko jong ki i. Ïa ïong long kmie baroh kito. Kei phi ïong sniang phai bu ka mot ïong myntoi halor na la noi la program. Kaba jong toi dei kaba ïong kata ïong. Jong ko juk khiah ïong ki. Ïong khlaiñ. Ïong siew stoi ñiamet. Te nga tharai phi dang kwah ne em ba kane ka program kum kane ba kan dang kiew, ba kan dang bteng biang na kawei ka por. Te ha liang ma shimet nga kwah ba ka dang bteng biang hala. Sngewtynnat na ïong kano ïa na. Oh, khublei shibun. Hynrei ngi shu ïatrei lang pat da kajuh ka mynsiem. Kiba chngap san ki khap san ngi dei khap ka dei ka. Ngi kong ïa ban Tengkari VO TB Chiring, Shining VO Rajaju. Te mynta ngi ïoh ban khot sa ïa ki Best Performing Awards, the Evergreen SSG Convoy. Khublei shibun sir, khublei shibun. CH Marak, CH Marak, Ina Thongni, CH Sangma, Grace Lish, Samita Hajong, Samita Hajong, Estalin Sang. History balei ngi pynlong kane ka convergence camp. Kam ka jingtip jong nga kane ka convergence camp kaba lai ha kane ka district ba nyngkong ngi pynlong ha u bnai December, December 2024. Te mynta kane Mawkyrwat ngi nang pynlong 10 tarik mynta u bnai, ngi nang pynlong sa hangne. Phi teng teng ngi shu lap ba ki bun ki office sorkar ngi trei la ka jong la ka jong. Teng teng ki don ki jait kam kiba ïasyriem. Ba ki paidbah bun teng teng kim tip ngi trei kam kumno. Lada ngi kwah ban shna pum, teng teng ngi la leit sha kawei ka office, ki la ai ka scheme ban shna pum. Shu ngan ai nuksa shu ka soil and water conservation department. Nangta mynta na ki shiri ki nongta shna pum. Teng teng ha kajuh ka shnong ïoh ar lai tylli ki pum, ki jingpyndonkam ka la pyndep, ka jingthmu ka la pyndep kajuh, teng teng ka mih noh ka jingkulmar. Lane teng teng ka long noh kumba pynleh noh ei, concept ei ïa ki resources. Te kumno ngi leit poi pyrkhat ban ïaleh kumno ngi leit kam ruh namar ba teng teng ha ki kam bank, ngi lah pat teng teng ki don ki briew kiba kiar ban leit sha bank, ki kiar ban shim ram, ki kata ktien loan, ki sngew ba ka dei kam kaba sniew. Te ngi ju lap ruh teng teng ba na ki bank ki khot ba ngin don kine ki, ba ki ong financial literacy campaign, ki FLC. Financial literacy campaign ne ngi shu khot ha kawei ka kamra, ngi shu kynduh katto katne ngut, ngi shu don jingkren. Te da tu ngi sha ngi ïa pra noh. Te nga pyrkhat ba balei ngim ïaleh kum kane ka jait program, ka long ka mela, ka long ka fete, ka long ka fair, no? Ka long ka camp. Ngi ka don katu ka mynsiem ban shongshit, ban ïakynduh lang. Ki don ki dukan kiba die jingdie ruh, ki lah ban thied jingthied, ki don ki stall ba die ki office sorkar, ki lah ban sam pamphlet, ki lah ban batai ïa kiei kiei. Te kumba nga ju pyrkhat ba hapoh ka district ngi hap ban don lai tylli kita ki C ba ngin ïa lah ban treikam lang. Ka convergence, ka cooperation, bad nangta ngi lah ban ïa snoh kti lang kumne, namar ban lait ba ngin treikam tang lei jong jong i bynta. Camp, ba baroh ki department ngi khot lang, ki self help group, ki shnong, ki riew shimet, ki don. Oh, ngi kwah ban wanrah biang sa shisien, ban katba dang lah da kaba ïatreilang ki department of health. Ban try kan long ka nong nong ka jingeh. Te ba every year kan long ka na kawei sha kawei ka jaka kan long ka jingmyntoi kito ki nongshong shnong ki bym ïoh lad ban mih na shnong. Ki nongshong shnong, ki shnong te kim don ka kali. Kim biang ka kali, kim biang ka bus. Te kane ka, ese ka thai ka dei kaba donkam ha ngin leh na ka por sha ka por. Ka jingthmu ka bun bha lyngba kane ka convergence camp, mynta kong, ba ki briew kin ïoh bynta ban tip ïa ki scheme ba la pynjait, mynta kong. Kaba ar pat ka long, wat ban apply ruh. Mynne ki dei ba ngi katno ngut shu khynnah samla ki wan ban apply ïa kine ki kam ki jam, mo, lyngba ka skill development. Ki shah interview sha nangta. Nangta kaba ar pat ki bun kiba wan check up. Check up khamtam ki kynthei, ki lynti kiba jngai, ba kim ïoh ban leit hospital ba bha. Ki wan specialist, kaba lai, ha ka rep ka riang, sa kiwei kiwei de ki ïoh ki jingtip. Ka tourism ki tip kumno ban apply ka homestay. Te nangta ruh ban ïohi ban peit ïa ki self help group bad kiwei kiwei de ki riewshimet kiba leh ki business bapher bapher. Ki briew ki ïoh mynsiem. Kine ki bym ju mlien, ki bym pat ju mlien lane ki khynnah samla ba ki khot shane, khynnah skul ki wan. La ïoh lypa ka idea kumno ban nang tur, ban ïaid shakhmat. Thaiñ shane, kane thaiñ shane ka dei ka first time. Mo, ka dei ka sien ba nyngkong namar ba kane, dang mynta dang ar snem, ar snem ka dang wan kane ka surok lyngba na Ranikor, kaba mih shaduh shapoh South Garo Hills, Maheshkhola. Mynshem snem ring empat dep, dang don ki jingeh. Te kane ka dang shu dep. Te ka mut ba wat ka surok ki dang shu ïoh. Nang ar lai snem. Hynrei ki briew hoi, kiba smart, kiba sting, kiba leh ki business ba heh ba heh. Ki bun ki poi shabar, ki leit sha Shillong, ki leit sha shabar state, ki leit shabar kali. Hynrei ki don kiba bun ba ki shnong ba shajan shajan kito ki, shajan kine ki shnong kiba heh. Ki bym ïoh pat lad ban leit shatai. Ka mut ka jingwan ka surok ka dei ka jingmyntoi, kaba ar ka jingwan pat sa kum kine ki jait kam kaba ha ka sien ba nyngkong ka dei ka jingkyrkhu ïa ki, wat ka jingpynsuk ïa ki department ba nong ban ïoh ban pynsngewthuh ïa ki briew. Te mynta ka sngi ngi don ka program naduh mynne mynstep. Kawei ka dei ka Ranikor Run, ka dei ka phang na kata ngi mareh na kata ka jingkoit jingkhiah Run for Health naduh mynne mynstep. Ba ki nongshim bynta na ki shnong bapher bapher ka la tam sha ki 2000 ngut. Bad ka jingthmu ka jong ngi ban buh ïa kane ka jingmareh marathon ka long kum ka awareness na ka bynta ki longkmie, khamtam ki longkmie kiba don hapdeng ka jingarmet. Ba shibun ki jingjia ha ka jingim ka jong ki. Te na ka liang jong ngi ngi pynshlur na ka bynta ka jong ki ban long kiba la kloi ban leit sha ki sub center, sha ki PHC, sha ki CHC ban ïoh ïa ka jingsumar kaba paka. Bad khamtam ha kine ki juk ki por kiba mynta ngi donkam lang ïa ka jingkoit jingkhiah lyngba ki exercise. Te na ka daw ka daw ba ngi buh ïa kane ka marathon kum ka jingkoit jingkhiah na ka bynta ka jong ki. Ha kajuh ka por ruh ngi don ruh ka jingbatai na ka bynta kumno ba ngin lah ban bam ïa ka jingbam kaba ngi lah ban thung hi. Namar ba ngi sngewthuh ha kine ki por kiba mynta ka jingbam kiba ngi bam, kiba wan nabar, ki bun ki jingai da ki bor dawai. Hynrei ngi don pat ka jingbam kaba ngi thung nangne napoh ki shnong ki thaw, ka long organic, ka long ka jingbam kaba koit kaba khiah. Kaba lai, namar ngi mynne ngi don ryngkat bad ki khun ki kti ki jong ki. Ngi don ki category kaba na ka liang ki khynnah rit ruh ki wan shim bynta ha ka jingmareh. Te ngi pynsngewthuh ïa ki kmie ki kpa khamtam ha ki nongpyndong jong ngi ïa ka jingshongkha khynnah. Te ngi ai ruh ïa ka jing awareness ïa ki kmie ki kpa ba ai ïa ka jinghikai ha ka ïing ka sem, namar ka aiñ jong ka sorkar ruh ha ka jingshongkha khynnah kham shah bad ïa ka koit ka khiah ka jong ki ruh ka jingshongkha khynnah ka long ka jingtah na ka bynta ka jong ki. Ha kawei pat ka bynta ngi don ka program sa ka mega convergence ryngkat bad ki department bapher bapher. Ka jingthmu ka jong ngi ïa kane ka mega convergence ka long ban pynïajan ki paidbah bad ki department bapher bapher. Ngi lap mynta ka sngi bad ngi sakhi ka long ka jingdon dok kaba khraw ïa ki paidbah ki nongshong shnong ki ïoh ïa ka jingtip haba ïadei bad ki department bapher bapher. Namar teng teng ki nongpyndong jong ngi lehse ki eh ban poi sha ka office ban wad ïa ka jingtip. ha ka jingdon jong ki skim jong ki government bapher, jong ka government ha ki skim bapher bapher. Hynrei mynta pat na ka liang ka jong ki, lyngba ka jingwan sha kane ka mega convergence, ka long ba ki ïoh ban kylli, ban ïoh ban wad ïa ka jingtip. Bad nga lap ruh da la ka jong ka khmat, ka jingmyntoi ka long ba mynta ka sngi, khamtam ki don ka tnat ka koit ka khiah, ki wan ki doctor specialist nangtei na poh sor Shillong. Te ki don ki jingai check up dawai na ka bynta ka jong ki, ka long ka jingkyrkhu na ka bynta ki longïing longsem kiba duk kiba suk. Ngi don ruh ka jingmyntoi ha kane ka por ba ki paidbah mynta sngi kumno ban batai ha ka rep ka riang, kumno ban batai ha ka jingri jingri, kumno ban batai ha kine ki skim bapher bapher, ki tourism scheme, ki skim na poh handicraft. Namar ngi don hangne na ka District Commerce Industries Center kiba ai ka jinghikai, ban ai ruh ban batai ïa ki skim bapher bapher. Te kane ka dei tang ka jingsdang. Bad nga sngewthuh ka dei ka jingsdang, ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki paidbah nongshong shnong hi jong ka Ranikor Civil Subdivision, jong ka Ranikor Block, na ka bynta ka jingwad jingtip bniah haba ïadei ha bun ki liang. Nga lap ha kane ka por kaba mynta, ki bun ki paidbah ki wan ban kylli bniah shaphang u Aadhaar, ban kylli bniah shaphang ka ST certificate, namar ka don ka jingbakla ki birth certificate ka jong ki. Kane ruh ka long ban pynsuk, ban pynsngewthuh na ka bynta ka jong ki. Te kane ka jingsdang ka jong ngi ka long ka jingmyntoi ïa ki paidbah, khamtam ki nongkyndong jong ngi, kin tip shai ïa kita ki skim bapher bapher. Namar teng teng ka long kaba eh ïa ki department ruh ban poi ha man la ki shnong ïa ki jingdonkam jong paidbah. Hynrei ki paidbah naduh mynta ka sngi ki tip ba kiei ki skim, kiei ki jingdonkam, kiei na ka liang ka sorkar ka lah ban ïarap na ka bynta ka jong ki. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया। Wait a minute, where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.